Kaseng Kongres kala keno baga BGP kala pen upshrip daga an Foreign Contribution Regulation Act FCRA daga bertemu ban wanra ya ka jing penkala ya ka an knang ban khanglat ya ka jingwan ka pisa jingarap na bari syaki kenhun nem ba per kentup ki balang Kristen kasuka India ka penkre ban wanra no ya ka jing penkala ya ka FCRA ha parlimen ha kan kita yo banwan ban snit ya ka jingwan ka pisa na bari kram kono klenti ka basyai watip kumno bat syano on pentrikam ya ka pisa ka ba ai syaki kenhun nem ba per ujian sekretari kemegara kongres uba man berbat war waong bahkan ni an katemu ban kene lut ya ki institution ki baseng ki kristan kum ki school ki college ki hospital bat gue rada slam ban penbiang ya ki kot kisra tang kendiat poru kasukan dia kan penkre ban penkelai kan ka an ya benta ban tek lakam ya ki jiyok pisah ki seng ni ki NGO nabari ba penunkam kela ya jing temu ban buru ya ka jing ma ya ka jing singan kari na ka jing bai pisa ban wanra ya ka jing pensit ya ka jing long teli ha kari batang ke ba biang bat ke badai hok kin yo ya ka jing ara pisa handai la da ki penunkam kela ka soka india ka don ka bor ban kurup no ya ka ta katil ne ka jing don jing em bat kala ro ban pendu ya ka license ya ka ta ka NGO hal kani ka seng kongres kan pelong ya ka jing yaki ka bajaja da ka bayat haka tan lain kra haka sipau trik mentau benai bat ban pelong ru ya ka jing yalang hamadan yorung heb lai kra silong Hakasining kom uni tayo banwan hakadwe beji po madan yoring hab ini dan ke jingalang pangila ikentu namba bon ki district du kin pai hi sene kajing kentu jungi kamdei ke iru kajing kentu jungi ke sulong bai tangi itu kibrio dakan mau bah ba kadan kajing ma ke bajur bah aba kani ke amendment ke penwan menta na kaliang ke BJP namar bang takaktin paring ki ong kalong draconian haba kalong draconian kamot ba kajile tu BJP ti wala kan upshrip lupa bai baru khat ki institution khamtam hangni habo meghalaya jungi ki babon hi ki institution ki bapinyan ki balang ba pher pher wada ki balang kristan mu ong no te ki bun ki jat bendrio khasi bat ki we lu hangni habo meghalaya kidei ki ba kase ki la hel asam kila le school ka school jungki de babon hi ki school jungki kristan wada pang hayeng hasam dan pang mano hayeng ngi poi ki hospital ki babon hi ki penya ki sen kristan te menta ka amendment mo mu no ka jing pen pher ya ka an kadai ka ba kwa ka BJP kata ka kom ndai shu taman mante lakam kadai ka bala long bai pen upshrip bai bakin hab iwe hedin kiwe bakan yo ban keni no kan mau bah mde ban penyan ban keni ada dan ijing bakla batang kendian Islam tang ban register Islam tang ban renew ya license su keni no te haba ki keni no meaning mde ba ban keni tang wai tang kendian kini bit baru khat kata ka kala bande ke hospital kala bande ke school kala bande ke kajing kentu jungi kalong betang itu ki pat bah haba phila le school haba phila he katu kaju ke institution katu kaju ke school katu kaju ke hospital ba phi julet parabot kakwa ya phi ba phin mi shakhmat namar ba phin expect ba kitu ki nong trei hang tu ba kitu ki nong penya bikin mi shakhmat kamla banlong namar ko sarkar kala te lakam lupai ki bagajing berngam kala dadon lupa bala dadon ba mi kinum renew ya ka license ki te lada umi pat ba ngam tip mono ban mi ada pidon kata jing smoke khia ha ka jing bot perkhat jong phi ada phi sung thu ba phi ru phila he la sang na kini ki school na kini ki hospital ki ba phila julai ada phi sngo ba ki khon ki kiti jong phi ru kim dei ban poi kata ka apon ka bale se kinum yo shu ban penyat kum ba ki jule namar ba ki khen bet ba niat bakla namar sarkar ka khen bet ba ba khoi ki niat bakla ni kwa taman shu kini no te kata ka jing tieng kawan ka jing mai ka imlang salam ka bahadian ta da ha parlimen du na kalian ka kongres mathai la bon sin la kran ban adu mentaru nginang nginong persya bhai
atharai piatib bahi u tharuru la kren bahas pangani wat lau doi udai makna hindu no kajing kentu jungi kalong ba ngimde ban perkelumhan na kuno no kamtam ki nongsar ladaki ula banwan na simon de kasinin kong haka khatway beji min system hangti hamadan yoring hem kata bangi khot ka fire brigade ground te nang tu ngini yan shadu shadon bosco balai ngili yan shadon bosco mde ban perkelumhan na ban kuno no kadi silent protest tambah hadon bosco kindan ki jingkran ki bre oper balai bingi yan kata ru bangi nget ba umat Don Bosco udai utaba la bo makum utoken uban penkenma wingi baka education hapo mengalia ka contribution na kaliang kiseng nyam keladai huwai ni ke bala jur bha te kalalong bale persya ke jing sedang jong bansu ong no na ka institution kum Don Bosco berkiwe tingi kwa ban persya kata ban ngi kentu ki pat ba la ta kalong Hindi ban ong machuban shom shit na kum no ada pis ngo kata jingkia yawan ya join lang kay hak tusi tang si kenta ten kalakot tang katahi hindian na kaliang jungi ni kwa mati Bagi implementasi. Jadi saya ke daw ko mangi kenduk ni ngalang ni ke lomba. Baru mentah kelaya jadi kubur sepang ni ke FCRA Foreign Contribution Regulation Act. Ke ban pule ban katai lut hang ni ba kan orang sedang ki ain ke ba dan betang biru kalau khambe hi nama kalau jerong hi nama kalau pai hidup habis ni kendai page. Te ni kapan ki pai ba i member tu pai ba kini le hi ban le ka jong research online kadon be apa ka website jong kesatan ni tai bakin tip hati kenas pang ke ini ka FCRA ber nadu snam yu bakawan house name yu bagi penkela ta ki plan ki ba sarkar plan kamut ban implement ta hakini ki benar benar hakini ka amendment jong ni u arhaja pendio ta te kat ba pinang pilih kantor pinang sangtu ke ta ke FCRA ke kita ki jeng kendon ke kita ki jeng penap jong sarkar ban target be ia kini ki seng jong kirit pat tantang kirit pat ki ba kungi jong ni kasi andon ka peace march kaban sedang nulu fire brigade kebenya sido Don Bosco lan ka ha ka ba ngin persangkat bala untuk sutho iki beliau sapang kani ke FCRA bad ki ban wan sapang ka ahin ta